Kaya ke banja la da mangam no pingi yai pyneh ini ke dohnud jingi ban pdiang ya ke jingshisha ya ke ketin ke U Blei ya justus jong mun siam ko jong Blei ke dohnud ke jungab ke jong pi. Kaya ke banja la da mangam no pingi yai pyneh ini ke dohnud jingi ban pdiang ya ke jingshisha ban pdiang ya justus ke dohnud jungab ban jong pi. Kaya ke banja ko ki prolog ke jungah ke ni ke por ke bomenta. Kaya ke banja kan yalam ngai pi kaya ke basniu kan yalam ngai pi syata ka jaka ka bangim tua ban leit kata ka de dujong ke ketin ke jong Blei ka ong proeb lenong ka ba ar pra ke jingkhot ka ba khat sao han rei uta ob pyneh yala ka dohnud unhap syaka basniu rei uta ob pyneh yala ka dohnud unhap syaka basniu ong ketin ke jong Blei lala mangap no pingi nyai pyneh ke dohnud ban pdiang ya ka jingshisha ban pdiang justus na lord bang yo sio ya ka jingalap jong bru na lord bang yo sio bagi bru ki keren le ki alap ingi spang justus ki pla ki share yo justus yang hapdeng jonga ban jopi lala mangap pingi nyai pyneh ke dohnud kan mau ke pro ke jinga ka ketin ke jong Blei kan ong ngin hap sing basniu bat ka bekut kita ka basniu ka long ka jingyap namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap. Lakat nusin pilih asio gospel hadu mentah piyat pyneh laga jong ka dohnud ke jong pi ko prong pi jinga kani kam dei ka por ba mangat pingin pyneh laga jong ka dohnud ka ketin ka jong Blei ka ong la da pinyo sngo mentah wat pyneh gi dohnud ki jong pi wat pyneh gi dohnud ki jong pi la da pinyo sngo mentah wat pyneh gi dohnud ki jong pi ka ketin ka jong Blei ka khot ingai pi abang yo sngo ko dei ngai pi ban om pyneh ke dohnud re ban pdiang ban ple ni ke dohnud baga jingshisha kan yo ban rung chpo ke dohnud ke jongap ke jopi ba justus unyo jaka aga jim ke jongap ke jopi balei ba om don ke jikala haga imlang ke salang haga balang haga ying ke sem ke da ko long bagi yai pyneh ke dohnud jongi ngim kwa ban pdiang ke jingshisha ngim kwa ban pdiang ke jingshisha ban ngi hapan ban chika basniu ngi le ike ke bangim ko man le pe yo le se ki ko pro ke jinga bagin yai pyneh ke dohnud kan yalam ngai pi chika dujok ka bangim ko ke ketin ke jong Blei ka ong kita ki pyneh ke dohnud kin hap chika basniu ke ketin ke jong Blei ke khot ngai pi ni ka por ku lok pi jinga wat yai pyneh ke dohnud le penjen ke dohnud Blei ke dohnud jopi pdiang justus ke dohnud la da pilih sngo thu pa bidon kam justus la da pilih sngo thu ba u jisu ukta ipi monsen ko jong Blei ukta ipi pdiang justus khot karpat justus ban map no justus u jisu long bai ipi ula ban map yang ap ipi ka snam dong justus ka don ka bor ya ka ban map yang ipi ya ka ban ko yang ipi ka pop ka bangi ni don wat pyneh ke dohnud jopi ko kilo jinga yo la se pen hap sing basniu bat se du jok pen jam ke dohnud jopi play la ka jong dohnud pdiang justus blame ko